Kumbakalong ngihapan sutu markani kadai ka jing persang ban tepop yu pai ba ban kano yu pai ba phi tenre ngihapan sutu ba kei ka penlong yu pai ba bo long kumni kei ka penlong yu pai ba un khmi linti namar upai ba i tang katahi kapor ka ba unyo jimentoy na ki parti lan ni ki candidate la nyang tau pai ba yo yesu Dadak collection lakut ka jinga dei bakin umik mat. Tikap dei kata ka baplong ipal ba le se bakin community ya jing mentoy. Bat ka bap ya lambak la ya jing perkhat jugi pai ba ya jimut jugi perkhat jugi pai ba. Te hanga hi ngam keno iki pai ba nga keno ba ya kinong elam. Phina mat phin pe ki snem ki mamas ni oya la ka jong jala ki kat tu kan ni tili ki tem ki pai ba kim jet ba ki o jing mentoy. Ki jet ba ki community ba ki ni kinong elam jugi sensar. Tendai hadin ba ka jing bamla ajuki ban ai kata ka kom sinsar ka ba penhun yu pai ba ka ba penmentoi ka ba kentiu ya ka jela ka pelong yu pai ba kan bo un sha alam bakala kan ka ditang ka jing sha alam jing bakala ju pai ba